jonga kidang don chamok korwat ngam la ban kren da kaktin sholong gumbong kaktin seorang gumbong nong shani ringa bang la ban kren kaktin mo korwat te ka wei ban nga snow pang mien sim bat pang met ba hadu kat ni sngi ngampat jusya keren ben hano kat ni bang la he hadu kat ni ka kami la khala he yang kat ni ngampat sa keren ben kum hakta kanong belim ladangi keren ben ni yakin nong belim satay bas chong hu yor hu tha kin so kum no larangin ongi kin melim dos melim that do kin so kum no kidai ban don ong kiting so nrengi ngin ju keren ben ya no bat ngim jinyo po ya no mono bat ka wei ngidi ki mau kurwat makna ngidi ki sawes makna ngidon minister be baro nadu kad konsunsi baro ko wei kemut kedi ka mau kurwat ning kwang do wakabat minister ka mau kurwat kam judo minister hadu kan menni ki singiru ka mau kurwat ka kadai bandon be wei minister mau kurwat ladang ngidong kat sawes karong bat kabaduk maknaru ngidon ka laka jong ka jingim ka jing ka dustur ka risti jongi ngidon ban ngidi im laka jong ndai bangin kentho ya noru lada ka kadika briu ka badai ban suthu maka dika long kemi ka bala he lasan bala penhe pensan ya ka badon ka jing sneng jing krawe ka bala penhe pensan da ka kemi om dai ban sukara no ka makran makan re ngidi ban don ka takam bensim bas no senrang ban jim im kum ka kemi ngidi ban long kum ka takam long kemi ngim dai ban kentho ya noru balingin kentho ki wei ha ba ki wei kim jukun tho ya ka pidi man sultanat bang ngiim para kasi ngimi naka dok kasnam para kasi ngidi melong lengti para kasi ndai bangin longkar kasi tangka kentin ndai ka kampim patip hai pada son terai taktin kasi pidi man sultu kata ketin kasi kamut kumno ngimdai kisnam ka dok kasi ngimdai kasnam ka dok dau dekar ngikam simjan ukpa ngi simjan naka kemi taka dau ngi longkum ki kasi paka te pim dai ban ju kentho kulumar ya ka bom dai ban kentho Mensing jangka central body te nakaliang jungi kum kaseng long keme ngidap da kejing snokia ngidap da kejing snow du jingkermen kum kilong keme namar kimi kum kane kakong hatimai karbhi haka khasan tarik baka keren penjak burom ya ka west ya kinong maram baki dai kita ki mustari kidai kita kinong syong hapo ka surok kidai ki poi ai sisngi bana kaliang jungi kum kaseng ngi kuaru bana kaliang jongka bakadai kalong kume bakadai kaseng long kume nganga de kata ka biti jerwa ngaka yang alaka hapo jakrem mo kerwat ngadai ke presiden jongka HNYF Women Swing ngabat jongka state Brokaway bat ya kane ka long kume ka penjab buram na bentaka Snong west jongi bangidai kita ki nongwei ki poi ai sisngi bat ngi kwaru mangi nakaseng bakidai ban pensai kat kum ki kot islam maka yangi ki nong west kawan rana Bangladesh lanena Pakistan kadai ban pensai bat kadai ban panma promardor lada kam panma ngi nakaliang kilong kemi ngin sim da kowe karai lada ngin poi saka ainru ngi habanwa namarba kani kalong ka beriu ka ba penjak burom ya ki imlang salang ya ka beriu nyau trap borok ka wei namar telingi yang ngilong ka beriu nyau trap borok khot laki dai kilong kemi ke bedon sabhoy sawar sajantia samingi samngiru hato khendia ka jingkran jong kani ka Fatimai karmuti karbhi sorry ka ongba kini ki misteri ki basutam nasurok kini kidai kita kinong songwai hato kidai kinong songwai kimdai ki khasi kita ki misteri kimdai ki khasi kita ki basong dukan sha kimdai ki khasi lada kasmutu bakidai ki khasi para khasi kimdai ban ingkhong selamat kum kani ka kom namar kani kadai ka buriu ka babat seng long kami hapo ka sinong ka thau lada tangi ki sintur lo jong kam la bante la kam kum no kan trai kum ka seng long kami kan penbet kum no ka sinong ka thau kita ki beriu ki bawan kumboong kan ni bangide ki poi ai kaktin kamut ayu ka de ban suthu makaru ka jing poi ai pikan yang ngide kita ki beriu ki bawan na po Bangladesh laningi wan na po Pakistan ngide ki kasih paka nadu meneng ngaong pi bangade ka biti jerwa ka bami na jakrem ngade ka chnong jakrem khatar snem ngamot lapo jakrem Nrai hadu meneng apot keler reaktin la jong namar barai ngaburam
Bau sopet hadu menta udon ha snong jakrem kadai ka West Khasi Hills. Teka West Khasi Hills jongi bun ngatharai bahkan dapat ia kani ka media kan satip baki West kimdei ta kiseng nong kami hapo ka dong ka snong rekidei ki babat ya ka state bro ka wei ban pek nya ka bah kamiat jongi kentai bro. Apo ka sita yau kadai ban panmak lem dokumta ngina kaliang kaseng ngin haban ya chakmat kat kum kendon ka